Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U MLA bad u MDC jong ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein, ha ka 23 tarik u Nailur 2020, u la hiar sha ka shnong Mawjai ban leit jngoh bad ban ai mynsiem ïa ki bahaïing hasem jong ki lanot kiba la duh noh ïa ka jingim na ka jingshah rong ha ka umsaw kaba la jia ha ka 22 tarik u Nailur 2020 ha ka wah Tihiang. Ha kane ka sngi u Bah Pius u la leit jngoh ruh ïa ka jaka ba kine ki lanot ki la shah rong ha ka umsaw bad ïoh lad ruh ban ïakren bad ki nongshong shnong. Ryngkat bad ka kynhun jong ka State Disaster Response Force kiba dang ïakhun ban wad sa ïa ki arngut kiwei pat kiba dang jah hadien kane ka jingjia. Ha ka jingïakynduh bad ki bor pynïaid jong ka shnong Mawjai, na ka liang jong u Bah Pius u la kular ba un sa phah noh kham kloi ïa ki lad jingïarap na ka bynta ban pynbha noh ïa ka bynta kaba la twa jong katei ka jingkieng ynda la kham rang ka bneng. Ha kane ka jingleit jurip ïa ka shnong Mawjai, la synran lang da u President ka UDP South West Khasi Hills District u Bah G G Bungsnaitang bad kiwei pat ki rangbah jong kane ka thaiñ. Na ka liang ka jong nga, nga dap da ka mynsiem kaba jingsngewsih ba nga ïohsngew ïa ka khubor naduh mynnin ki la pyntip ba ka don ka jingjia ba kawei ka kali kaba mih ha ka shnong Mawjai, ynda la poi ha kata ka wah Tihiang. Te ki ong ba la shah rong kawei ka jeep. Te ha kaba ïoh khubor nyngkong ki pat pyntip ba la ïoh ba don ki briew kiba don lang ha kato ka jeep ba ki shah rong ryngkat bad kali ryngkat lang bad ki briew. Te hadien ba nga la ïohsngew biang namar ba ka long ka jaka kaba bym biang network. Te ki la pyntip ba ki la phone ba ki don kumba phra ngut kiba shong ha kata ka kali. Te ar ngut ki la ïoh ban lait na kata ka kali bad hynriew ngut ki la shah rah noh ha ka umbah umsan. Te namar na ka liang jong nga ruh mynnin baroh ngi tip ba ka jingjur jong u slap bad ka wah ruh kaba nga la ïaid teng. Te ka la don hi ka mynsiem kaba sngew kumno kumno naduh ba ki la pyntip. Te tang dei khyndiat por ba ki briew ki la pyrshang ban ïit te kim lap shuh. Te mynnin janmiet ngi la ïohsngew ba ki la ïoh ar ngut ba la shem. Te na ka liang jong nga mynne mynstep hi nga la leit bad nga la poi sha kane ka shnong. Te nga la leit ha kito ki jaka bad ynda ngi la poi ha shnong ba ngi la i ba la ïoh biang sa ar ngut ki briew. Te kaba sah mynta ka long sa ar ngut. Te na ka liang ka jong nga nga dap da ka mynsiem da ka jingsngewsih. Na, haba ïohi ïa katei ka jingjia bad nga la leit ïa katei ban ai mynsiem na ka bynta ka jong ki ba kane baroh ka dei ka jingthoh bynta jong U Blei namar ba ngi ki briew ngim lah leh ei ei. Kaei kaei kaba u Nongthaw hi u la pynïaid na ka bynta ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga haba nga la poi sha katei mynne te la i shai ba kata ka jingjia ïa ka jinglong jong katei ka ïing ka sem. Te ha kajuh ka por lyngba ka jingtrei shitom jong ki nongshong shnong, ki para marjan, na ka liang ka bor fire service, na ka liang jong ka disaster management, te ki la wan poi ryngkat bad jingïatreilang bad ka shnong ba ki la lah ban sei haduh saw ngut ïa kitei ki briew. Te kiba dang sah ka long sa ar ngut.